ban itu ialah kinong mikmat haka election manwan ukencat syai walam shepi ya kathup tip ialah kertong Kulish pun fiki parlok na press kenjat syai news bapla wan haka bangar ayo ban penpau kai bangadon kam tam election laron hamadu ti ndrei ko ban sedang ta baong ba ibabun hi ngapet kathong hi kadi taman job election mar kata ko bangi kamton ke cingkala sanpho tu likisnam hakba nadu ka por ngiyo la ka jong chala tenrek bokong sandu kalong ba lamba election kamtam na ka banta mengenai nam ta generation kamu na ka banta kalawi jong kilong dien ki banang wan ki banang kha pina du ka por ka ba ngarung lede sepo ka jeli politics ngong hi pai ba hoi ka kadai ka por ka ba wan pan pani thu lede ndai ka pani thu da ka dur khama ndai ngong ki nadu ka por ma yele ka MDC mo du usna marjar khandai ngong ki soba se island nam yanga hanika election hanika kenti mangan job bat ngan kular pat epi man pen itu pat om ta ka dur khama ndai kham tam de ki kam om dei tani ko constituency ria ka jalahi bro koi tengah sungu yu blai no bu no thau ma sungu i pai ba jong ka 17 jong ka 19 jia constituency mantaru nam ta ka nakani ka constituency mo mi khmat ku mai mali 17 north chalong constituency bar kum ju ikti buran chabar jong constituency kham da klet kiba dangdon ka vote adu mata bat ka bangayo jengtep kidon kiba ong ba ka ba pinang ile ma phi nang bu ka vote tengah ngit scam hiru kani kan kan pen siudor ya ke ka ba maki ki ai ka vote na ka bertaban dei nam ta ka jiman toy jong ka maladi rani tang ini ka menta le kham tam e ka jiman toy na ka berta ka lawi ti de lor ta nong rim ka bang kular pe ba kumbang layai penithu la dia om ta ka dur khamat om la ka kerteng eter ba nong rum dengan penithu la dia kumoi du khot jong ka jat ben riu ban le e ban atem ki issue ki badai na ka banta ka jiman toy hi jong ka chala hi pro koi bang la persang du ban penithu daki kam ya ka chala hi pro koi ban ngai scam lau blay no bono thau dang ibet lesi ki pai ba dang ibet ken ailat piang nya ni kanti ha ka bang nang yo ban penithu hi shu daka kam kham tam ki issue ba bon ba bar kham tam lamani ki san sinam mathrai pai ba kinum klet bro san tli ki sinam ki ba shudon tang ka jing krum karam nadu ka por ka bang job arjar khat phra nadu ka badai ka sweeper line issue ko bregan te ka thamyo molong issue ko blani adi bon tli ki banai ka ba r1 saka CEB issue one saka CEA issue one ru saka ILP issue one ru saka coronavirus COVID-19 tare wara preng kita ru ngala persang hidu ban pendap hok jong kamram ka deity bar ka jing ka clear ha ko bidi bar ki developmental activities jong ka constituency hi brokoi bar ka ba ru ngala persang ru ban raise ki issue ki bakta ya ka jaban riu wala dang adi badar nang bar ka sarkar wala ngadi ban hab yang marwai ru henry ngayo ban persngo ha ka bangai e pai ba bon bisar pa ikpor ibran wan phi kan so ban ong ini we ken tien ba kata ka jing shakri ke jong amo my mission has not yet accomplished de lor ta nong rep ka bangai ai terwa beng le dia ngarang biang ka bor perkhat ngarang biang ka bor met ngarang biang ka bor man sim ngangit scam ba jing ya denti ngang yo ke experience kham ta masung u ble bu ai ka jing shilur ka dei tang ne koi phi ka bon ke lingo le si dai kim de ban lingo ka jing shilur ka dei ka ba ki pai ba ai nga so ke ram me ki mar kim chen paket ram nga du ka por ka 19 jaw constituency mo ile kum MDC bar hadu mata mo yele ani ka constituency 17 not constituency kum mele kim sim la paket ram nga na ta daw ngam dong kam ban ya pen ya ka shuki bat ka lawi jong kilong dien ki pateng ngam kwa mangan kam long nong yala mele di ru na ni ngam kwa ru bat ka lalong unong lilang hakaba ngipet ikisan photo di kisnam ngim padon weiru nong yalam ngi don tang kinong dilam hasau man kren ita municipal election lada kadai just for the sake na kapanta ban yo ban procure ya kita ki scheme na ki fund nga sngo kalabiang lada dei tamu MLA bal laki MLA baro cha constituency bal joka state bro koi ki tri ho nga trai kala pharnai kajalahi bro koi lada ka government ka badan pat ka bor lada ka le hok namar ka central government ru ka ai lagi jongki hok ka badai ki central scheme bo pher ki bun chan lebag department of pher tira dangi pendokam hok ni pendap hok ya ka ngatrai nalong more than enough kalong sufficient mo
more than enough. Ti henry kata municipal election tengam kuat bani keren ti henry ka bukong sandu hang ni po ka state ka jongi ki dongkam ban pe ki authority ki bladon but ki manang yai wan ru namar ba bonsi na ba khadu ngi tengko ke contradict mo ki tengko ke long conflict ka wi ka authority ba ka wi ka authority ti kan ka municipal election ti ka ngam kuat i ban keren tengah try ka ka secondary ya ka bamanta ka bukong san di ka election ka assembly election ka long hakamat do tibat kiwi lesi moh la ublay ibet la pai ba ring ibet ngin hab ya keren kat kum ka lenti klam da do no pat ikaho pi na mar ngadon bonong tani ko wi por balit ngisa ring marau dei ngisa terwa kum ki marau le menta pat kiwan pat da kawi pat indirectly bat pelong marau ngi da ka pisah da ka kertek jong development bat bun sin na pet la po ka state babun sin hi ha kertek jong development ni do no pat ikaho mo ka mo ko bonong da khti nong wi in the name of various developmental activities, we are being allowed to snatch our right. Pi habade barka congestion ne. Kani galong ngidong kam mane lang baro. Umdei tang UMLE, umdei tang kisnong, umdei tang ki police traffic. Mo le kani galong ba ka all round development. Kaumut ba baro i hapan sim mata kumuta ka mass participation mo. Namar ka dawi ki jing block nga sim tani gawai pi kadi jinglong careless mo ka jinglong bam ka jinglong klab ko ri jong kinom nya kali namar bali ngong ifi kata hoi ka surok karit nginom la bangin extend and ban expand te henry pat ka sulong ba ki police traffic di bani ajong kamram ka government ru kadai bakan rano iya kini ki government offices lesi na po ka sor sulong ban perkulu ya ka sor kalong desi kila pan rano minang kibil ti bakatai ka New Shillong township ka Bangyong bakan don ka plan kanon ka proper plan ha ka bakum nungin rano iki government offices na ta ki way pat ki department office lesi ki bangla mom pi ha jing thau juni ki district ka jing thau juni ki kini ki district thamai mo ngai la de ban ai kat pa kita ki development ki proper infrastructure khram ba ki bru kim no kam wan shu sponsor tadi kowe tiga baar pat kalong ba fi ka badong kam du menta kadika ka flow of traffic masih sin ba kali ka yai ben nei laki pun laki lak teligi kali ru ka yai ben kamile til rangi dot tang sport putuli ne dang dot pat ka kor ka burung bani ailat iwe pat bani burung iwe pat ka wanra pat ka jing dain kali ka bakta ya keleng tebat kaniru kadai ke por ke belong high time ke ba ke police department kani jong kamram bahkan ai kita ke punishment ke batenge mo lembah ka no ke lembah ka motorball act mo lembah ka DTO ha ka ba ngisu tu mata baki pai ba hi kidai maki ba pelong ki ka daw ban kos ya ka problem ti maki hidu kidai banong ki kidai belong ki problem solver mdai ki banong ki problem creator tibat kani kawai ka ba at this very junction ka ba ko ban kran kan at this very junction ka long ba pi kani ka super line issue kadi ka bangla compromise na way no mi khamat jong ni ka Shillong lesi masuk na Shillong city na ka local constituency ka mi khamat lembang ni 17 north Shillong constituency do ki por balik ma pro pro ha ban kran tin re ki chaka ka basa ki brio hang te po thami molong kladi ban pun kulut nya du mendo Keraman kau buat proper infrastructure ke development. Keraman perkulu je kasor. But matali kalau long ke penghapan pinpoint je ke government. Bakam don kata ke political will. Habangi hidawa nak bantapan pun kerja. Deh ngikap orang ban be ban evict yang kita kibri usang senong teh. Deh tang lada Shubu lesi mata ki sim lesi lembah kita kibri kibasong teh kibawan lembah ki respective department office mo. Kibawan hang tay basong senong tin lada kisim nak tay bakin IT pat segi respective government quarters temu kelasuk kala keluar kita basong illegal shube be yaki abi ke por stio RTO kata di political will tin ring ha ban sim bakadi government of the day kadi ban sim ga jeki kli mata la sansnem klem persang hukum lo ban solve no ya ban resolve ya ban pass ban ai ta permanent solution ya ti jaka ha bagi kejing dawa kejing community kalau man di ban kerja de ban keluar ban ki wara sanga ban bargit ate ban kang sron dikal ti klam sha ban passing through tekani kala dei gawai pat kejing e jong jing thang kali
Tinri ko kongsan kalong bala da kiyo pen kriya iki giweng itu barget ka kali yo panya yo pas pi kate gadi kuwei ka main cause ya ka traffic congestion keleng tikani gadi government kadi ban sim chiki kli ti ngangit scam himo ba lada shubo kini kijing ai jumut bro kata kijing community kijing dawa lada kiwan ban urlong ngatrai ka sor kanum da mat e kani kijing deng kali ba ngasmuru ban apil ki pai ba ki bron ki jaka namar ka jaka ka ki ong kadi kijing im lagi di ban mi sakmat kim di balong tan kinong khnyum kinong thunum kinong keno mo ya ka sarkar nilai kira dei ka banta ba makiru ken ai ya te jaka ka bakidon sipot na arpot na kadiak na kamon kani kalong kumno banyola man pen kulut man pen he surok amar kumasu ai duksa kumani ka bade jong robot stal ngano do mga jok la budin ni issue ban sultanat ban ong mentaru kala sedang ban kanwan ban urlong mentahi khindiat chen kena khindiat singi chen ken sapen kulut no ite ka surok bade markhap bat ka yemani balang presbyterian jaya ka ba ai subha ka robot stal KJP robot stal mo ti pi kane ini long menuk sai parit temur keleng ru ada sibuk ngila ban ai ki jaka haba ki badon ken ki badon material ka we ti ka department ru ka de bandon ka style of functioning ka policy ka bandon manta ki jaka barit national ski footpath terte mania kali arteli mlongshu ya bri rum longshu ti ni ki ka daw mo kanu ka banta ka don ka jong jingkhot nrei ngasmo ka long ka pop la dangi kwa ya ka ka bari ki jong kiwi ada mangai jong kine de maki jong ana ino mo hanu no banta tinrei kata ngim la bar khangi ka constitution ka sha tinrei ngin haban bu ko jingkli ken ha ka por ka bangi don ta service ka contribution ka jing no sinya tinade ka por ka bangi ngin sai kren ngin spen pau kana bu pai ba on shai ti bat kani ka pi sai ka dar ba pi ka bakut ka de ka politics ka jinglong politician ka bana ban wanra sa ta banta ban push ka thong ha ka bangin snai ka lentia bangin thau ki an bangin snai ka policy namar ba mentangi i mo police officer udon te bakut public politics ki he ne si jongka health department ru kidon te bakhadu ki public politics nangi pe je ki officer bari jongka no ki jonglong engineer mo tenrei kaniru bakhadu haban push politics temur ka politics si kadai ka bakong sandu but the only solution ka bala panon ra ki kita ki jang angnut ki jing kelah kari pa jam bendu brokoi ti ngamdon ni banong ye ki ndai ngangis kami pa ba pula ban bisar ban rai namar haban penujur ha ka por bam ki don department ka ka contribution de tadi koi ti ka bar part de si piong ba bali ki wan nang ni ti nga sukwa banong tang ni koi ke jingwan ke jong ki hang ni da ka basai ngari ubri no do barung politics mano mele ka de pisa namar ngam kwa ya ka bangan long ka daw ban sim lupa ya ka benta jong pa ba da ka batu namar ngatip pada ngajok mde tamantu an haban luti ban haban ya penru ya suki bat kala wei jong kilong dian ki pateng tenre ngasu itang ni koi ke jing yawan ke jong ki baro mo ki wei hani konsuensi ka dei tak koi baki i boba delbot nongrum udi ubri wei khon ta nongri umri wei khon dak pisa tenre ngit scam ba ni di intellectual consuensi ngit scam ba ki pai ba hi kumba kila ai ke jing job nadu ka MDC ru ka mali ngit scam hiru ba kinum bakala ya ban sim karai namar ka si second ka ba pi sim karai ko pai ba bayet ki bla don ka hok kham tam ban thapi ka vote ngas ko ban ong tak ni koi ba ka jing sim banta jong pi ban thapi ka vote kam dei na ka banta jonga ane kam dei ta ka party ane ka dei ka banta ka ba pi ru piton ni ka banta ban sandor lem na ka banta ka lawai jong kilong dian ki pateng ki banang wan chenik sla party jadi lor tanong dem banu de singa nyale mo tin re nga thrai pai ba mde ta jong constituency mde jong ka jala hi pro koi utip banga ngai le banu ngarung si politics namar ke i gadau le ke jele jong ali ngamele banu ke jele jong ka di thik bat ka nong rip ninga sungo badong ba maki ke le si kila nyale para maki namar ki di priu ki di ki badon ki ba em ki ba chalai ba po bat ki habile hi para maki hi para ba idon para ba em tengai scam upai ba hi un so thu namar ka jing perkhat ka jing puson ke jong pi kalong badong kam ha shop sim karai namar tang si second hadu san snem pi hab ban up tira si second pi bakla san snem pi bakla kumba san potli ki snem la de ban bakla lupa namar ba kumo jela ngim don ka health ne ka education ru hable chabar manta ke employment crisis ru ising khon samla ka bangi yeng ya ka bangi judawa ha bangi jupet perman kawai kalong ba
ho itip baka government job kalau saturated umla shu ban thep kam arpo tuli ki post silak mon apply shipho garo shipho khasi ten rei ka reservation policy ka roster system ka de ka mat ka ba nginyai dawa menta shwa election ha bede bani election campaign kanong ka election ka mat jong election issue ha ka ba nginyai pen soi pai ba bon ai ka jing job ingi hani kanti khambon khanang bangila ban penbor bangina penting na ban wanra ha ban review ban revamp ha ba ngawara ikan dia bangai keren ikan dia boleh kan dia reservation policy ka roster system kam dei bagi bisni mdei bagi isi ya ka wei ka jai penrio namar ha jing pet jonga ngam tip ki pai ba ki pai kumno mdei ba ni isi ya garo mdei bagi ye jo khasi kam dei ka ba du nom garo na yo nom khasi ndei ka du nom ka state namar san pho tu likisna ngim ship i ba state jin kan kio ndei ka layar but mentaling na i plain ki crores of rupees man ka banai la shuthe ban siu tulup ka ye ki consultancy ki bhamon rak na sabar ti halor ta nong rim ka ba dong kam du kalong ba upai ba udi ban suthu nomor ka bor jong jing kala mdei hei ru ka dei hai kiti jong pi kum lu pi press youtube button ha ka singi pi thapi ka vote adin bangala ya persang kum lu ban ya pen ba apo ka seng khanam marpi habanga room sika khanam ngalapen song dong rimba ban pelong do long snap lekat ban mi na khanam prei nga persang nga thai ki pai ba jong constituency pai ba jong jala klei ha ka ba ngala persang kum do ban te song kum ban penya ba lenga i ba kampoi chata ka banta delor tang nong rim ngapsim kadon ka daw ka ba ngami na ka khanam bar kadon ka daw ru baling ali join sha ka VPP le hadi haswa ya ba ngan ngamut ban permana ban salit ban join ngakap ban join officially adu banta ti dengan ada pan terwai dia syaki wei part political party bala ki ibet ya kin ship ba kin subar kin sha ina ban ra rang ringkat ba kita kinong rim lengai i ba mdon banot wei po wei ke political party da ho bor ma ko percaya ba wi susu ba kinong di percaya pen biet nomor adon boong manur bang ide ta kinong pen biet bar pai ba subit cibit te kei bang skop pen ken mau kolong takat ni bali ngarung sa VPP namar ngai i baka don kata kanong rim ngi bagi don kita ki briuru ki patmai manginom la ban kam manong ba nginwan ra ya gejing kala da ka bang isu karya na ka wei constituency sa wei constituency na ka wei ka party su ka party na mar nginom la ban su false claim na dia ban su false promises ki pai ba da ka bong ba pi kum ba su ono from the very old wine dai ban che cepat so wei pat new bottle mo ban pliu pat so wei pat bilor batamai nong no par bari batamai kan ula banong le de ki ju i mo de lo tang nong rim ka banga kwa pan pau pi ba ka jing sim jong ai karai ban le chko VP hadin ba pan song nong rim ba de tang ni ka party ka ba lesi na ka jing ibet ka jong blai le ba ki pai ba da ngi job ani collection ba ngai scam gen job ngai scam pai ba na hi ka jing job ka bodon purom yani ka party ka batamai Henry Gidon pak kinong elam ki barim khamtam ku mangitip barden mila basai mo di president jong party wabla julong MLA teng wabla deiru nong elam jong seng balang ti ngasko pen kan mau ba kadon ke chikerman ban ngit kam ba VPP kan dei ka option ya ki pai ba nomor 1 nem ngada BI bang ada baila di ki wei pat ki party ngi BI ban dong ke jingkala ngi ba ke jingkala ka dei tang ida di ka san perkhat san perthai ka dei ban san perkhat san perthai ya jala i kon samlah le ban ki sign dur ban ya dia jadi halor tanong rim ngala sim karai ka ba scam ba ngan spenia slow ba ka VPP namar ka dei tang ni ka party hi ka ba suthu bala kan ai ki jingkerman barsana ka lentia ka ba thamai ka banyalam sa ki jingkerman ta ka lawai ju pilong dien ki pateng kham tam ki kon samla ki ba don na preng ka jingim ka ba ki mat ka jingim ba ka jing tenju lamba di ki por ha ka yo kam yo jam pi kani ngathrai ngin si nakali ka party ki pen kre ka manifesto kani ka de ko wei ka bakta ka manifesto ngi kwa hi bakan wan pen urlong ban pen po yang ista ka thong kam de ban kala no manifesto ko ba ki wei ru na manifesto kala manifesto te hre ki ka ba don chikerman barangit scam namar ba ngilai ke ka ba kanong rip ju barden kum no elam ban ngaru ngala persang ru wada don wala da job ku bali na ka khanam marui de wala da don hapo ban ngadon ru ringkat bak sarkar nga persang man ra ki isu per bar ki isu gi bala don rupa bar ki blang don ru kata ngin hapan ya chakmat ban ra ban res ta ki isu ku ba ka kerteng jong ka
VPP ru ngitep bakade ka Voice of the People Party moka sur ka party jong pai ba yang ngit scam hi nginom kular ke ba nimpat poi sta ka thong mo henry ke ba nomor ke ka bangidu ban kular ro tak ni koi ban kular kai ko ba kular ki wei tamar job election nginom dei nginom la si ban pen bi di pai ba ngit scam o pai ba ole I mata ka jing the pisa kleng ka pisa ke jim ka vote ki nomai ya ka bangit scam ba pi ke jingkla ka ba ngi khibi ti prat mata ka dei mata ada ngi duai bro si singiru ndai ni dok kaman pedi ka kam wah ublei berap ye te berap yel dia dan dai ka bangit scam ka jingkla ka nim chukpin ti sarkar nim chukpin ti ki amali muli ba chukpin ti ru ki NGOs ka jingkla ka dei hini kiti simpre akti ko dong le bathap ya ka vote ti halor tai nongrim ngit scam but kumbangala ya keren bat ka VPP haswa ban sim karai ban mino na khanam ba ban let pa ban sno pura kumu kandidat ban yakhun na ka VPP kaditang ni ko kentien ka bang keren bat ka bat ki paranoilam jong ka VPP bang iwan ya ka bang ngit scam ba ki ka bong ka bali kan ka bali ki ka bayong kan ka bayong mahlor tang nongrim ngila ya ban pen pois ka thau ban pen urlong ye tagi jing temu ka ba ki pai ba ai kyang no to ka message ka khubor ka maskwa banai shi pai ba kani gadi ka election ka ba san ka ba nyale mo ada ya khain lang ka MDC ka mali nri don ki ba mom dong kam shu banya yeng nri nga happy banet namar banya kendu ki bru shi sen san snam tam ki bru ki dong kam bang la job ki wan ki bam dong kam ting la shi kendu tang shi sen san snam de mar ka daw nga bu ka thong mangan poi sa koi ka long yeng long sam nglayat ngalajan la hi ban poi sa thong man pendem barang kermen scam ngonyo pendep kloi bar ka message ko bang ko panai ka long ba nga kentu plat ik pai ba tanggawi tangini ki artli mo ba kim dei ban pep ya ban ithap ka vote amar mana ka ni ko ba san hajar ki khasi kan ithap ka vote haka arja khapra nang ta ki non travel ibri nang ta ga European world ko ba 1,000 ki kan ithap ka vote kharwe hajar kan ithap ka vote te ka jing kentu ka jama mala do blai ibit nga ban poi sa thong jing job mana ka jing sakri ka bo bar ka jingkular ka long bang anu persep ai ki kersan ki jong pita kata ka jingkular banu banong anu persep ai ki kersan jo pi ban ai ka jing sakri ru ka balong kelum nganong jin nganong pet silang kamat bar ka baru ka long ba ngakentu kerpang ya ki pai ba bakin sedang no ya ka bani selok bani keren bani peliu jumut ban bu ka jing duai kana bani I ka jingkla ka bangin mat ka jingkla namar ki pai ba angin skem kan kubur ngamong ibabun rekidon kaban laudi ka por election ki kmi kim tip thap sei ki khpa kim tip thap sei ki khon tip thap sei na kada ka sub pollution ma pen pai pen paria ya ka ye ka sam ban adopt ya ka divide and rule policy tene lor tanong rim ngara kentu jor hani ka artli ka we ka long kim de ban pep namar ngar ban bu ka jing khen jing dia ani sakmat ki record ki balik thap ka vote ngala don ka record ki bamlei ban thap ka vote ngan bu ka record khana mar sub an trikam la ublei ibet ya ka ban job yang hani ka kenti ka ban tadi koi kabar pang ada kentu jor kalong ba ken subha ba ken mia pia ka bot mam nom don jik sisa ya ba pen pia ti wan nom long ka daw ban pat ya ka jap riu ya ka yeng ka sam ko jong pi andai tong in long ka daw ban long ka lenti ban penetali ban pente song ya ka ri ba jap riu ba la ka jong ka yeng ka sam ti ini kentien ba khwa ban pau ban itu ialah kinong mikmat haka election man wan ukin chat sai walam shepi ya ka thop tip ialah ki kertong